kajing ya keren, ya ki mat ki bakta, ya ke imlang salang, bat kajat penrio. Markhmat, bat ki Riewkhmat. Khoblai pi baro ki bapai ya ni program jingi ki bangi ai kerteng Markhmat bat ki Riewkhmat. Matak sing dan bat iba Shangpliang ya ki ba jukhot et ki babon iba hima. Iba la ino ikam kum officer IS ila ino kam kampadai por ban songthan. Hanai bala John chaka kam san partai. Ba ngip tiang sabai pi ni program. Thank you. Dia kendiat let's say pidang day ubre batma ka sanyi masima. Let's say ki pai ba kim patep pang jupi trai hangno pi he pisan pi school hangno bat hadu pendap ya kijing pulia jupi. Kubli shibuni fi ailat ya kani program ban itu iki nomi khmat mo. Te yang lakha ka Shnong Mawsynram haus nem khat khandai spang repuar. Te ha katu kupor ipa jonga ilong u video jong ka Mawsynram block. Te ilong u video banengkong jong ka block Mawsynram ka dak supli ka block tu por. Te yang lakha Shnong Mawsynram ime jonga ide na Shnong Mawsynram. Te haka jinglong kelung kena tingala shu hesan sipor hapo Mawsynram hadin kata ipa jonga iyo transfer sha Guwahati. Te ilong u magistrate hapo ka DC office hapo Guwahati. Te hatu kopor I kidang day ka Assam kada Assam Civil Service ba ide na ka Assam Civil Service mo. Te ngingi poisa sha Guwahati. Te ngala late school sipor ha Guwahati kadon kawe ka missionary school. Te ndadep nto ndala yo ka statehood hapo Meghalaya. Te ipa ila pan ban wanno ban trace po Meghalaya. Te haba yo shane pade ki yo rung kum Meghalaya Civil Service pade to por. Te yo posting sha tura pade. Te nda yo posting sha tura kato kade husnem new pulai. Tenda nadu kata kapor pada ngilai syong lasa setura. Tinggal he alasan hatura hi namar ba ngilai lit school. Te ke school ka benengkong bang join hatura ke di Saint Xavier School. Te hadian kumto ngapoi puli Don Bosco School tura. Te ngapendep ya ke matric, no ya ke matric na Don Bosco School tura. Hang tu pada ngasa join ya ke college ru hatura Government College. Te katura Government College nungkong ka piu nga ngale science ka jing thumu jonga ka long bangan mot ngale pulia doktor te rei kamsum poi kata ka jing thumu jonga ban le doktor nang to nga shim no ya ka art subject but nga shim English honors hapo tura Government College te hadien kum to ngayo ka BA honors nga pass BA honors Natura Government College haka English house name Arhajar 1984 kakanaspa proposal in fact ngalong uban nungkong uban pass ya ke English honors Natura Government College te nakumto tingi ngalemno nga penkre no elade bangan yakun ya ka IAS exam tinggal penkre ka IAS exam tinggal wan no Shillong te dalawan Shillong te ipar yo transfer no Shillong te ilong deputy secretary hapo secretariat hang te nang to badang asnang penkre ya ka IAS exam te kan ngarang penkre ka IAS pada kawan sa MCS te ngaya kun no sa MCS te ka MCS pada marsen syong ya kun marsen pass. Dan dalam pas ke MCS ngayo posting kum u EAC hanong stoin first posting sa hanong stoin te wat na nong stoin ro ngashim da ka shooting apun kre IAS taba hakajing thut joka jing trikam ki haktu ka por usnem prapunyo khandai spa prapunyo ude usnem kam ang bayakun ba hapo sor Shillong kadon ka law and order ngathrai pi kenmau ba kajing ya be adkhar pakajing ya show ya dat kala long law and order jong ki KSU te ngi hap mi madan bet haka law and order duty te ngam sum yo ban pun kre shu ya ka IAS te markum to bade ka la shu klet no ya ka IAS ngala concentrate bet halaka kam MCS te license nga yo posting hapo nong stoin kum u magistrate
te hadin kum to ngayok posting sa hanongpo da poi nongpo ngayok bat kum BDO umling bat u magistrate apo DC office hadu por kena long SDO civil hadu 92 baden da ke lalong district ngadang donsa anto te nang to ngasa yo banwan ha Shillong house name khandai phusan bade ngawan kum u deputy director jongka sports and youth affairs te kum ta ter ngala don ha Shillong naka sports department tanga yo ban bat bun kiwe ki post ngala bat kum CEO jongka Shillong municipal board la slemham to te nang to ngalong kum u ADM jongka East Castles bat ngabat the project director jongka DRDA the house name ar hajar lai ngiyo ya ka promotion ngiyo kiu ka kerdan director da kiu kerdan director tengah labat bun bagi post ka first posting bangayo ka de director jongka education te sipor ngalabat to nang ta ngayo ban bat sek director tourism nang ta ngayo ban bat sek ki post commissioner of transport ter te hadu bangan dayo ya ka nomination ngayo IAS nomination hau ar hajar khatsan te hadu tu kupor ngadang bat ki post director social welfare ter hadu nda poi secretary te ngala bat saka secretary health secretary jongka GAD secretary jongka social welfare hai itu ipor ar hajar khatsan te kawan kata kajing snow halade ba lese ngadon kambangan syakri yopai baru te ho kakam sarkar kum mangabat kum officer ka deiru ka jing syakri so ya upai ba ndre da ka jing mi pai ba pade kuman ongno kum public service te ka kham lai luoi anda phim long shu kum officer phi ba phin tremon subha shu ya banta ka roi ka par jong upai ba te kata ka long ka jing sedang bangan yo ya kata banmat ya ka kampai ba mo te hadin kum to te leilong ka jing yalang khandiat hayeng hasem chuam to ba ngapan pau ya ka interest le jong bangan join politics te nayeng nasem te kilaya manjur kilai kurkhu yang akyong to ta bakan bahakan miat ka kam ka jam pe bangin poi cha ka thong mangin poi cha ka jing job te ndakum ta tingile lum sai ki leader ka to kan nengut te nangta arhajar khatsan dala sotu baka te se kabyang ka le ter te nang to ngasa perkhat bangan SIMBRS no SIMBRS hawa arhajar khat nyo nambar arhajar khat pra kala de ka election jungi te arhajar khat nyo tanga apply bangan sim voluntary retirement namar ngadang de bangan syongtai hau ar hajar ar pulai hoi te habadang de ban syongtai kata tenga ngam subenut ro namar balai haba kamon kala long hum tamo ngala don kata ka interest bangan mi no naka kam sarkar te kumta te poi khun election PPD khun bakat no nga de khun banungkong ye don saungut sipara nga tang mga Shangrang marway nga don laingot ki para kentai te baro laingot ki para kentai ki di ginong hikai ibabot yang ide lecturer apo St Mary's College ibabot ita ide lecturer jongka history apo Ledikin but ibakhado pade ilong professor apo Nehu tengi bro saungut tai haka tu ka por jong pi ba pidang PM hai ba ban le civil service exams hak shwa je pi ba hadin je pi la se ngila ban ong ba kidang boni ki ba pai khmat sekene ka civil service ayo na try hadin beli try ba pelong ki ba bon ki breu jeng ki ba kan ran den ka kam pi ka long kawai mo kawai hakani ban pas ya ka kat ka IAS pi don kam ka jing treshtom ka de kawai ka commitment ro ka de kawai te yangi khamtam ka yangi ki tribal ka sarkar India kala ailat bahangi tengi kamut hadu ndadap life arsnem nginang yo bangin yakun kiwei ki general category bade ki yo tang laisin
ตั้งไลเซียนกหมดละดาไลเซียนพิมพาสกตากหมดดอนโชกชันเสพีเรียงงี้ที่ tribal ประเดี๋ยวฮัดงอินดับไลฟ์อาร์สเนมแต่กตากลงke ige ke kabuba ke sarkar India kala ayangi rewat kataru ngasyam ba hakin igisnem bala adap ngim yo issue iki khun khasi jongi bakin ya pass ya ka IS te ngatharai ngide bangin pledging mot khandiat ba kide ban pen I khandiat ka interest ne yo lese ka market demand jong ki kumat non okum ki company ka kham he ba ki khun jongi khun samla jongi ki kham pen I ka interest ban to chata ne re hoi ngi so tho bon ki khun samla jongi ki pass MBA ba ki yo ki kam ba he ki company re ya ka administration ro ni so ni don kam ki khun jongi ba ki nang le bha shu nang ni shkaman ke try ka message pi helor kani ke banta try lakin yakon at least exam MCS IAS akwa ba ki khun samla jungi kin ple jingmut khamtami ka civil service namar hi ka civil service la kadi ka state level na kadi national level kadi ka premier service among all the services kamut it's a topmost service mo kata ka daw ki khun samla jungi ki dang dei ban ple jingmut shu ban pen I ka interest hakani ka lain namar kumbalong menta ngi apo state jungi menta ngi I ngi bon ki IS ki IPS officer ki de khar sudah tinggi duna ba ki IS IPS na state la jong ki khasi jongi te yo ka por la shai nginum yo issue yo khasi IS officer kata daw ngi don kam ba ki khun samla jongi kin kham plate minot but record penchitom melade ba kin pass ya kani ka kam pimsno ba let's say ka discourage ki khon jongi ban let's civil service dai nama ki kme ki pa barbor ki adan ka tuka mindset ka bang ba engineering doctor ke ba piran ong si kme ki pa ora kata banta hoi ngakwa ban kentu ki kme ki pa ka long kum ne pe ka service kano ro ka long ka ba biang be la hoi ngi don kam ki doctor ngi don kam engineer ngi don kam ru administrators telada ngim don administrator ngi sudap tang ki engineer ki doctor ta manu bantri ka kam administration ka kam administration ka ba di khmat te kamut la shai ki doctor ki nurse ru barokhoit ki engineer ru ki dang hab bansha administer haki administrator hi kamut haki ni civil servant te namar kata ngi sngau ba kan ka kam ru kalong priority kade premier service mo te ailat iki khon akwa ki kmi ki pa kin ailat iki khon ba kin le ya ka coaching ngi don bon ba ki coaching mata online coaching ru ki don offline coaching ru hidon te habadon online coaching ka sarkar India ka ailat ki khon baduk ba kin yeshim banta ha ki online coaching kedon ka ESAT coaching center ka deng te hapo hajan dhan khiti te kila bakin enroll hang to bat kin shim banta kadon ka pre examination training center PETC ki kata kadon hang ne hapo mati building te ki khon jongi ki khon ki baduk ka sarkar ka ailat ki bakin yo ya ka training ban ya khon ya ka IS exam te ngatharai ngin hab ban khampun slur shu bat nga ngeit ba ka sarkar ka de ban ai publicity shu hakani ka lain nang ba kini ki khon samla jongi ki de ban yo lat ban shim banta hakani ki training ba ki coaching center sakawele se ka ba फिर players ngor ki jong score ki babon ki long discourage na ban sekni ka kadan MCS but IS number bandal apo ya ka level jok interview yom hapsi bon ka pisa upload bon ka pisa ban yo rong kam kay ba pilan ong lor kata try pi nganum kwa ban discredit ya kano ka institution ka badon ha ka sarkar mo te kum ka MPSC ka institution te ngi baro ngi burom ba ka MPSC ya ka UPSC ya ka MPSC na kini gide ki institute ka ba ka sarkar ka lashania tli ha ka jingjiet kam ya ki khon samla jongi te bang ngin ban pen tho bria ya kum ka tak institute nganum kwa bat nganum pediang ro ka syong ha u candidate ka syong ha phi bat hanga ha ba phitre shitom la da phila tho bhai ka exam but ka interview le ka ba ha ka MPSC
ka long tang 25%. 75% ka shong ha ka written. Te ka mot la da phi phila le bha 9% la da phi phila kamai ha ka jing tho bha ya ki exam jong phi. Ti itai 25% ila shulong no tang ban pendap ken. Te mentangin keno ya ka MPSC baka bampisan baka le kumta takat long ka supen tho bria ta kam itenat kenya ta tengah ngapas MCS claim siu sinaya te kumno keno tang ba fail nong ba la yo pisan na kita te long nom ta te ngi kum mga haka jing im jonga ngam ju siu pisayen no ban ong ban pas ki exam jonga te ka MCS ro ngapas daka hok la jong daka buj la jong daka bor la jong daka jing start la jong te ngakwa ki khun samla ro ki de ban page in a positive manner khen ya ki exams ki enrollments ken ki ka advantage ba pi ila dang idan ki breu la jong ki hakide ki IS MCS kerdan trai hapo state pi ka advantage ka long shibun ma manta shibu ngi yo ya UDC uba de ukhasi laning yo OSDO civil wadi khasi te khamut ki baduk ki nong kendong kindawan ha office ki sosngan bat haba ki kwa ban batai ya ki jing e jong ki kin batai ha la ka ktin la jong te lada shong unong we te khamut tang bandrung ha kamraru kila smateng bo pliken ran te ki kinum not bandrung ti ha wat be hangno basmo sngan hangno basmo suk ban ya batai ki kam ki jam kata ka de ka we ka grassroots level subo mentang yo video ude khasi jongi te kamot video kham tip ha am ki jing e jong ka snong ka tha on to ban dal le ching nong kendong ban ai pentip yak chapang ki scheme abatai da ka ktin khasi te ka long ka advantage ka babon anda phi long director level kamot kum director ru haba phile ban inspect ki kam ki jam haka ground level haka field level kamot haba phile ban kren Markhmat bat ki beneficiary khamsuk ban yo sngo da ki score le jong bat ban batai de da ka chintur jong phi kalong ta kata kalong ka advantage te ka jing so sngan ka jing so jan mo ki ong administration should come to the door ki ong haka ktin pareng mo kata kamot ka jing sensyar ka jing ai jing rap ka di bawan hadu ha tengkong jing khang kin gede kata kin ka bangi ngi kwa e te hak por pila rai ban ena ka kam pa de por ban song than ba pila join ya ka politics bali pi jet ka sang congress pi hakatu ka por ngi sngo thu ba kade ka party congress ka badang sensyar bat ka dang de ka party congress ka bayeng halor ki principles but ki ideals khamtam ha ki riulom jungi mo te ka nga hak to ko por banga join politics nga don option tang hapdeng ka BJP bat ka congress national party te kiwe long ki NPP UDP tang empat perkhat hai di por te nga don tang hapdeng kini ki artli party te nga sngo ba wat haka ban ka jela jungi ngipat sunang hi ban ong ban pediang hi party BJP andre ka party congress kala de ka party ka balasan syar ya ka ri taki post nem but kade ka party ka balasan syar ya ka jela jungi ru taki post nem te nga sngo ba ka stability ha ka party ka don but let's say ka leadership ha ka party ru ka don te de hang ta nga sngo ba maybe this is the right place where I should be. Hadin bipla job election MLA hoy ka thong na banta ka bakong sane ka dinam ta ka constituency job hi try ka ei part issue ka bipla don pa try banitra banlong salon saram ta jela hi ko wai bapnya sa ja po yang darbar thawan pi nadu bang adang kanbas election elade nga ngabo kita lahi teli ki kendon kawai kadai bangan yarap iki nong rep kawai kadai ban ai ka jingrap halor ka koi ka khia bat kawai kadai halor ka puli puthi tementa por ngadang kan basru ngong kum tahi ngong bai ki nong rep marsen shong hapo darbar tho an nganra ka issue jong ki benta usensar
bat ulah terpat namar kade ka jing ut jong ki nong rep menta de ki postnem ba ki kwa ba ya uni umar ki ba ki khot mar khlau ha tu por ude u sansar bat ulah terpat bat u so mari khlau te ya kene ki kwa ba ni de ban convert into agricultural products te kata le ngala ra man ba ngakan bas ngakren ba ita te marsen job poi ha dorbar thoan the first motion ka banga say hakmat ka sarkar bat apo assembly ka de katahi bat ngabut din ni kan kam hadu bandalong bat u chief minister udah appreciate nga udah ong bak kini kimat ki ba phiwanra kilong shisha ki concern jong ka sarkar hukum jo bat ngin le khat bala bangin pen kela marrep yakin ki markhla te kata kilong ki issues te hadu menta meneru ngina but din ki kam jong ki nong rep menen mencisngi ngidang syong ka public accounts committee ya ka public accounts committee ru ngabu agenda agriculture and horticulture nawar balai bangi kwa ba unong rep ubade u foundation jongi baro mo jong ka jat beri jongi haba prapo persen jong ki nong syong snong ha ka jela jongi lada ki dei ki nong rep tem dei ka kamram jongi kum ki nong mi khmat bangin phai si ki nong rep amde kamram jongi bangin yarap yu nong rep ba un kiu kerdan tebalai unong rep udang kelas redep haduk mentah kata kalong ke isu ba ke jonga bat kat ngadang long MLA manga ngan yayeng ya mentah ke nong rem bat mentah ka hok jong ki nong rep kata kalong hadin kata sa ya ke pule putih adu menen ro ngadang bud din hi ya ke kam jong ki nong hikai ya ke quality of education pindapet menta shanong kendong ngalaong kan no pusin hapo ka assembly bangi day bangin ai quality education ya kinong kendong ba balai hadu menta ba ki tunom jong ki LP school jongi hanong kendong kidang pay bat ki bala sya ra han le air nre mdan mano ba pay yaki tangban bu pisa ban mang pisa ban repair ru mdan tengah kwa ba ngide ban ya kun ya kani ngam keno ka sarkar ngam de banga ong bangan keno sarkar hang ni ndre nga kwa bangin ya trailang ngide bangin say ya ki resources ya ki pisa tengka ki bawan nangno ru ndre ngide bangin mang ya mata ban ai ka quality education ya ki kun jongi pilaban mudur ba ki bon ki school jongi tang ka pankhana kim don tang ka umbam ru kim don temanta haba ka sarkar India ka ong every school has to have a toilet and a drinking water facility te balai hadu mentang impat don te dei kata bangi de bangin ya kun bangi de bania le banwan ra ki resources bangin ai ka priority ha ka nikak sector ka shwab hinile election try ke jing EJP haka than Mawsynram jupi ba ki ba le se kidang bon ki development ki ba dang sa den pi kidang bon ki ba sa den haka area jonga por ngadang ya kan bas ngasem ya ki surok ki surok sengkin barok menta kat no post nem mdan manu no page mdan manu na ba patiaw iki kata ka we ka umbam umdi ka baar but ka standard of living jogi brio te menta marsen long MLA hapo arsnem menta ngala bangan itu ipi menta ba bon kisnong menta kilas dang ban sina surok naka PWD ngalayo ban perung yaki hapo ka PMGSY but kata ka sinong senteng ka bangingi barong itip ka sinong kenba senteng ka ba paunam ya kajing than syang bat kriya anto ba ki bon ki national award ki donto pilaban mudur ba baro sikata ka surok ndon surok to ki bri ya de kejat te menta hapo arsnem ba martin pila ba pinlet menta ka surok lapoi hadu snong laptop siang dak simen 100 kilometer ki siang baik dekat simen namar balai ka gradient jong ka surok kalong ka batip ha ten namar kata ru kalarun na PMGSY kata kala along ka achievement ba nga namar ba mentar na du basna surok
ki brio ki bawan na World Bank ki poi hang to na EDB ru ki poi hakan ni snong ba ki la ba la pau nam ha kan ni snong yang bata ki ni ki kam jung ki te ki let manta kala no kala long ka blessing se ki te manta ka thit ding ka snong thit ding ka bala pau nam ba bro kata mdan surok bro kata manta ngala ban ong fi ba ka surok kala poi ha du thit ding bastang hapo dalam dia benda kan ke lockdown menta kamut kata surok la di bendep mendrai menta la extend daka sa kumbasau benai kamut next year by March kamut nging la yo surok hadu sinok tiding kala pensuk iki brio kalej kawan umbam pilai osno man hakani hapo assembly bakat no ngalai khon ya benta ki ringwell ha border area pilaban mundur baka border area baro kawai omdan drinking water facilities kapi eci kale ayu kat kini ki post nem mtang iway telong umdan way pipe umdan hadung andalong MLA mga ngasa khot iki PHE officers bar khoi ngong phile ayu bele phim ebo ai mata ka border jungi hangta sami kata ka proposal banbo daki ring wells te manta ndala yo atak proposal ring well ki delay hante hapo planning hapo finance ki bu life project ki jingkeli into penpai biang ki file menta la jan license arsnem shiteng menta hado bangan dara yaka hapo assembly menakani but chief minister commit ba wangan sale no marmar yakani kakam bar ngai khuble yo chief minister ba kumto hadin shibnai ba wai ka assembly mentangi la yo yaka sanction ka ba shiklur tam bangin yo yaka umbam umdi yaki beri basa border tingi don kam yaki development menta ka ba kongsan kadai ka surok ka ba na balat hadu ha shela katu ka border road strategically kalong very important yangi bakade ka international border road ja kadon kano ko ji yaki lashai hapreng ka India ke Bangladesh kata kamut ki sipai jungi kinum la makin lech border namar ba ngim don surok syo tengala bo ya kata ka jing tho ha I deputy chief minister iba Preston Tensong bat ngalap kerpat I ba in sobha ba in le marmar ya kani namar bale ngidon kamba mla ban tip aba menta kensan ka sinong lane ka thau ka ba ngim ju bana menumuno kum ka Galwan Valley apo le ladak wan u China u su kopchai kite bro khinte te le se ja kum dom no le sai ki wan kum ta se in ye poi ki spai jungi ki num poi saka border jungi tengal ong iba tensong yong ngin perung bet ya kani naka World Bank project tengin ya yo ya kani ke surok bat kumju ban sina ya ke jingking hapo khasimara ka jingking khasimara ka wa khasimara amdan jingking portlang ki kali ki ya bet na jrong porliur khang ki khana himlong le school namar ka ka he ten namar kata ngi don kam kita kini ki priority kamtam haka koi ka khia ru ngi don kam ya ki hospital ya ki sub centers te dakajing budin jonga menta la yo ban perung lightly ki sub center bangin yo nanda ka pi silau ba ru ngi ne plino menta usnem ngala ya shong be iba hek te ila ong ba ngi de ba ni pen kloino te ngangai kandar poi uta usnem arhulai la dep bon ki aka ki jing thumu jonga yam ta ka constituency te shop in long MLA MP ko pila mention katu kan ni jing sa dien kede ka por congress ro barul yes congress ke ibo pidon man kan tho am kwa bangan kan tho I kita mo namar pi lo kidon ki issues kidon ki factors hang to mo te ngamde banga ben ya u nom ikhmat ubarim amde banga ben ya ka sarkar ka badon ha kata ka por ndrei habanga shem halade dalalong unom ikhmat kamut ngasim it as a priority ngamnum ko abangan phaidien yaki ki bom shumle bro shikata dre ngasupen sngo ngong ba katas nem judon kita ki surok judon kita ki jingking ke ndre kade kamram jonga pa de habangala longo tau nom ikhmat banga de ban pendep ya kita ki jingduna jonga constituency ke padang ikran spanga snong tideng le se ma pitep bi mata ka nepko kadang apika environmental clearance lesen dala ledela taka yo ikini clearance ka tideng le se kala banja no kong kowe ni snong pa Mawsynram ngatarai ka bakla kata ka jing perhat fi hang tu kanip ko ka ong ba
part of tang shi benta jong ini snong in long hapo kan long submerge kaban kam submerge bon kadika maupu on the other side te menta ngindai don kata kajing penbet but kinong snong ba kinyo ya ka compensation ka ba biang ka jing duna jong ki hangno ba ki so te menta kadang don biang sakawai ka committee na ka nipko ba kedang examine ya kita ki jing duna ba ki jing don kam jong ka snong tiding halor ka ni ka project ka project kimpat sedang ndrei kedang don kata ka jing ya penbet chwabat ki kini inong snong kim da ikrat ya ka composition and ki kren benur bay na we kutu ka jaka ka desi ki bolong jaka rap jong ki mar ki baki yo jing im nang tu kumunong mikmat ka itra ki bapen menang ngaru kumalong menta ngahap kersan be yaki nong snong de lada ki nong snong ki ong ba ngimla ban ai ka ni ka khando namar ba yo ngi du ya karap karyang jongi de ngaru ngamban sing hap yeng rengkat bat ki de labar nrei ka jing so thu ka de banwan naki kata ka economic development kaban mi na kani ka project katno kan penkiu yaki katno kan penkiu ya kata ka jing im jongki how the economic development will have an impact ha ki dong sok snong jong ka tiding kata ka syong haki bakin perkhat ndrei nganum ko aban pun bor kasyong haki kamon jungi hakapor ba shwa pin join politics nei ba jet ka seng congress namar hashwa to por karul ko congress ang ni state jungi kai ka expectation ji pila da pi job try my expectation kalong ta kumba nga tray menta ide kita ki expectation kabangan tray wan shakri upat ba I mean la da ka seng congress le se ka wan biang ka ruling pi expect pin long way na ki cabinet okay kata ka syong ha ka mon jong u CLP leader ka expect expectations nga lami madan bangan syakri upat ba habang alami madan wa syakri upat ba te ki responsibility lada kitenrong I'm ready to take the responsibilities nrei namar ba kano ka responsibility kumu MLA ru ka dik responsibility te manta kumu MLA ru ngatrai bala syai dala shubu ngi poi haka ruling ru lada ki nong yalam jongi ki sobit ba ngaru ngade ban simbenta kum kawai ka shuki po ka sarkar that is welcome ndrei ki responsibilities kat dang tenrong kat tang adang sultanat bangan tre pi kajing im khna pi ka dein hanu ko por Assam dan pilai dan pilai saki naruk hadian balayo state la kajong hakini ki suppose nam tamra len kai ka jing EGP ka jing duna kinu ilam jungi kai ka ba let's say ka lawan ra jing so hakini ki suppose nam ala kapor ka kala mo ki por nyopo ting ilai ki stalwarts jongka state jungi mo WA sang ma ngilai you captain sang ma ngilai yoba bibiling do ngilai yoba hopping stone ling do nanta ter ki pun ki stalwarts jungi mo I have great respect for them, lot of respect for them. Ladam day yaka jing yu jingai jong kini ki leaders jong iban chwale se ngimrat deploy hakane ka kerdan ban yo ka state le jong. But habaki kila seng yaka ka foundation hakata ko por. What lada hakano no level bakila persyang ban le te ngingi pediang be yaka to but nang ni syakmat ngide ban pen scam shu ya ka foundation da kajing syakri jongi haba ki wanra ka state Meghalaya kamot kajing thumu jong ki kalong ba upai ba jongi unyo ya kata ka hok bat sensyar daladi kamot menta ka syong hakti jongi kum kinom ikmat ba kumno ngin ra ya kani ka state syakmat ba day hangta kumbanga ong kapor kakela nakawai kapor sikawai kapor tingila ki transition change hakine ki snam ki balalej but ngi kermen bangin yo better developments nang ne syakmat pada pmi bakidan katukan ne ki jing duna ki bakim simpai perkatra ki kinong ilam jing menchua kum ka border riwai ban sandur halor ka timar pokndo lada namala dan polisi ndu por
let's say ka jingkhang yu do yong kan mi man hakini ki kandias nam lang Phi ba kalong kum ne ki issues ki mi kat kum kapor let's say hakum hakapor jongki menshwa kini kinong mikmat jongi ki leader jongi kimpat poi kum kini ki issue kum ong no chapang ne kamar khando mo ndrei ke ka ba kilayu I jangai hak tu kapor ka dei bangim dei bangin sha ya ubriu na bar jala ba unwan ban thiet khando hang ne po meklaya kata shwa ka main tang kata shwa kala along a big contribution, a big achievement yangi ki bahadin teman chwa marsin yo ek state lada amdei ba uba Martin Narayan Majau wanra ya kum katuka an ya ka land transfer act kata mot mentala shu jelekin ud kharnabar tevi kito kidei ngide ban kan mau ya kine ki contributions ke ba kine ki leaders ba manchwa ki wanra hangi ndai menta sepang kita ki policy ki bahadien kamot kat kum kapor we need to bring in policies will keep coming in as per the needs and the requirements kalong nom takai te dei kata ngenum kwa ban ong ba balai kim shum ai kum kata ka policy manswa ki kilale kat bala ban le ka por jongki hadin kata samano basyong haka sarkar ki deban perkhat kum ta ter kai kai ka khobor jang phi nam ta pa ba he brok we akum gani ka por ba ka parthai brok we ka dan hapadang ka jing khon persa kunyang jang pang covid-19 ka khobor nakhaliang jonga upai ba kalong ngide ban kenmau yu blai ngide ban yatuli ngide ban pen I ka jing e iwe bat ngide ban ya kenmau ya ublai nong thau namar blai bat dei tang mau bala ban ya dai ngi na kene ki jing sneo na kene ki klam na kene ki jing pang ki baro bat ka ba kongsan e ka ba ngaso ka ba ngade bangan ai khublei ya kinong penya shnong kinong sansar shnong ki kilong greatly responsible ya kane ka jingla ban contain ya kane ka klam ha kane ka state jungi omde tang ka role jong ka government kalabu iki ai kalabu iki kendon kalabu iki protocols ba de ban le kum ne le kum ta handre manoban implement iki ba implement iki kide ki dorbar shnong ba implement iki kide ki ramba shnong bat ki dorbar jongki bat nga ai khuble iki baro ba to ngin yak ya hakane ka sur khnang ba ngin ya job ya khane khlam ngalaban ai khuble iki sachi sin namar ba abang ai kum urang ba shnong jongi po Mawsynram ki bre ki bala dep ya ka quarantine ka ba khat sausi ya kita ki bre bon na Bangalore na ka dorbar ki ong phihap shong sa khat sausi bangi kwa ban long sure ba phinumyo ekane jingpang te sa khat sausi pulong punchong quarantine yaki te kata ka long ke ka nuksa ka ba le se omdei tang mangi ba yu ka parthei bar khoi ka sakhi ya kata ke barokhan te parlok place ngod la ki jong skor chpang ka jing em bat ka jing long khna jong ba Shangpliang IAS officer blasong thad na ka kam yete kumbapi asngoro ekai ka thong jong e ba ila jet ban rong shaka san hima sima I karman ba kum ka thong jong e ki lightly ki mar ki balabo khamar jong pi kumbapi asngau kin orlong ba in la sha ban ra nam ta ka jing toy jong pai ba ha ka jala hi bra ko wei kublai shibon ki jing pa ji pi program in session part ha ka wei pak program Markhmat ba Riewkhmat kublai shibon ba thank you